beli pi baro ki nong pet ya kini kapor ya kini ka ngilap nong kejing ya keren ha kini ka no pai sngi habidei bat ka way nak ba nakini ki Jingthoh menta Jong ka Balang ka Balang Pynmih shen ka bangi ong ka mater populi fedeles lani ka Kmie Jong ki Riewngeit ti ngidon hang ni arngut kiling do katai fada jus Chungupura bat I fada Anthony Roy ki badai kiling do ki ba hikai ya ki padar ha teologi kumju ru ki balatrei hebun ki jaka tingis ngongu agni kapur ba kidon lang bat ngi hagni kapur ti shwabang ini acha khamat ngan shu batai khindiat chapang kini ki arngut kilingdo ki ba yadon lang hang ni banya kren halor kani ka Jingthoh ka Balang shen ka bami napo ka Balang lemba ku pa bakut lemba kani ki Jingthoh bat ngan pinitu shwaya ki khnang ba pintip ba kani ki Jingthoh kalong khanang ba pindup tip ya kini ki arngut ayah ka lesi ka jing puli ka jong kila ni kam ka bamaki kitrei tingidon hang ni ningkong ya ifada Anthony Roy but I fada mentai la don kumba new for arts nem but ila shim ya ka jing smai ka beningkong ha ka seng ka jong I ka salesian haus nem khat kan dai spa new puwei la pen kentang lingdo I ha u benai December khat kan dai spa new kendai but hapedeng kata kejing syakri kejong I ha ke Balang ila kumah nyusnem ila long uskatri jong bishop apo difu but hadin kata ila treiru habun ki jaka hapo Khasi Hills ila treiru hapo ke Paris Sunapahar Paris Nong Kmie nangta soararu kum u Paris Pris but I hikairu ia kini ka subject ke bangi ong ka meteorology lani ke bedai but kejing tip susu lani kejing puli habedai shapang kamaria ti ifada la katu kanisnam ila hikai hapo ka Sacred Heart Theological College ka jaka ke ba puli kiling ki brodar ki ban penkre ila di ban long kiling do but ila hikai hang ni khamtam yakni ka subject ke bangadang sudep ong mentan ka meteorology but kumju uru ya ka spirituality hakini ki keju ka school ba kebangi khot ka Sacred Heart Theological College but minta I don hapo ka parish mulai kum u assistant parish priest ti khubli shibun fadan I priang subhai fi syakini kejing ekren hagni kapor kumju uru ngidon bat ngi ye fada jo Chungupura ibadeiru lingdo but ibadon men ibala long kumba san pulai snem ha kejing lingdo kejong I but ila debru ya kejing puli ha kani ka MTH lingin nga penong ka mo kejing puli masters but ka PhD ru ha kejing puli theology na ka Gregorian University ila hikai la bun snem hapo ka Sacred Heart Theological College but haru kani ka poru idang dan hangtai but minta ilong kum u director jong ka Sacred Heart Theological College tingi priang subharu pi padar sya kani ka jingekren kejongi ha kani ka por I would like to also introduced our panelists at this particular moment to our English audience. We are actually very fortunate and blessed at this particular moment that we are gathered here today to discuss a very important document recently released by the Vatican through the Dicastery of the Doctrine of Faith. And as you all know, this document is called as Mater Populi Fidelis, that is, Mother of the Faithful People. And in this document, we want to explore more or maybe gain some more insightful knowledge into this document. And therefore, we are very fortunate today to have two very important personalities in our church, that is Father Anthony Roy and Father Jose Chungupura. And I would like to introduce first Father Anthony Roy. He has served the church for about 72 years. He made his first vow as a Salesian of the Salesian congregation in May 1971. He was ordained on December 1979. For 7 years, he had served as a secretary of the Bishop of Difu. After that, he had served in many parishes of Khasi Hills, especially in Sunapahar, Nong Kmie, and also in Sora, where he had served as the parish priest of these parishes. And right now, at present, he is the assistant parish priest of Maulai Parish. And also, he has taught many years, especially in Sacred Heart Theological College,
particularly in the subject of meteorology as well as spirituality. So we welcome you, Father. Thank you so much for being part of this panel. Now, on my right, I have Father Jose Chungupura, again from the Salesian of Don Bosco. Father has been a priest for nearly 43 years and as a religious for nearly 53 years. He has done his master's and PhD in theology from the Gregorian University. He has also taught in in Sacred Heart Theological College for many years, and at present he is the director of Sacred Heart Theological College. So I would like also to introduce myself. I am Mr. Albert Nongrum, also part of the Department of Value Education in St. Anthony's College. And I would like to especially thank Don Bosco Media Network for giving us this platform today to discuss on this very important doctrinal note or a document released recently by the Vatican. So before we start, also I would like to take this opportunity to thank the Department of Value Education St. Anthony's College, through whom also we are able to gather here today. So Father, before I start, I would like to start off first with Father Jose Chungupura. And I would like to ask you, Father, recently, if you see, with this particular, let us say, document that was released by the church, there have been, let us say, few people who, let us say, when I meet them also, or even you also, you have met them, who were, let us say, asking some questions, exactly why or what were the reasons, that the church had to come out with this document, Father. What was the need, so to say, of the church in needing to, let us say, publish this particular document? In the church, we have what is known as, earlier it was called the Congregation for the Doctrine of Faith. Today it is called the Dicastery for the Doctrine of the Faith. Now, whenever in the church there are some questions with regard to any point of doctrine, questions that people raise to understand better or to have greater clarity with regard to any topic, the church comes out with teaching which is helpful for everyone in the universal church to understand. So here in this particular case, Marian devotion is something that has been in the church for as long as Mary and Jesus have been there in the church. And unfortunately, with regard to Marian devotion, there have sometimes been some misunderstandings and some lack of clarity with certain points. And because of that, the church thought that she needs to clarify on some particular points. And what is that particular point? The title of this doctrinal note is called Mater Populi Fidelis, Mother of the Faithful People, People of God. That's how it is understood, isn't it? Why? Because a lot of questions have been in the recent times brought to the dicastery for the doctrine of faith with regard to Marian devotion. What is right and what is not so right? Is this okay? Is that not okay? Things like this. And that's why in this document, many things are clarified with regard to Marian devotion. What is authentic Marian devotion? What is genuine Marian devotion? And what may not be so authentic? What could be exaggeration? What could be misconception? What could be simply popular devotion but which cannot also be accepted by the church? Yes. It is in that light, this whole document is a beautiful help to clarify on many of these issues which we have. What is it dealing with? It is dealing with Mary's role in the work of salvation. Right. That's the main topic that is being considered. So there have been misunderstandings with regard to what exactly is Mary's role. Because we know that when we have a love for someone, when we are devoted to someone, sometimes we also tend to take that devotion a little too far in the way that we explain things or in the way that we express that devotion. That's what has happened also with regard to Marian devotion. And so the church wants to clarify on some of these things and give us very clear instruction about what should be and what should not be, what may be more helpful, what may not be more helpful. All right. Thank you, Father,
for that clarification. So we understand, as for the Jew Singapura himself has said, that this is more of a clarification about so that the faithful can better understand, the devotion that every Catholic, we have towards our Blessed Mother. And hagni kapor fada ngakwa ya keju hi ke jingkeli lada pila ban ban batai hangi ka le se ka bapenlong ya ka balang hagni kapor lembau ku pabaku ban Pynmih ya ke Jingthoh ban Jingpynshai mo ha lemba ke ni ke Jingthoh halor ke ni ka mo ke jinghi kai shpangka jingle burom lani ke jingle mo ka bangi ong tin pharing ka devotion ya ka Kmie be it ke jongi ka mare thesti ti ka le se ka daw lani ka background ka bangi ong lani kai kata ka bapendong ya ka balang bakan Pynmih ya ke ni ke Jingthoh hakni ka por fala kani ke document ka batumai kadai ke jinghikai ban kadai ke kinja jubab hakikat to kani ke jingkeli bat ke jingkarpat ki balapoi sa kani ke dicastery jong ke doctrine of faith dicastery jong ke doctrine of faith kadai kinja tungin ya ongno ka seng ka group no ka kenhun jong ki cardinal jong ki bishop but kani ka kenhun ka paid but ka bisar sapang kano ka mat jong ka Jingngeit Kristen Katholik ke jongi habadon kano ka jingkeli ka bawan nang ni nang tai padena ka balang ni nabar jong ka balang ru te kini ki jingkeli barakhoi ki poino sa kani ka dicastery but kedekot jong kene ke dicastery ki song ki perkat but habade ban jubab ki jubab te kene ke jingi kai ka batumai minta bade ka bala kerteng mater populi fidelis hakaktien kasi bade kan selong ka Kmie jong upai Riewngeit ka Kmie jong upai Riewngeit te kane ke jing ke jubab hakini ke jingkeli ki bapoi sa kane ke dicastery sapang ke jingle riuble ya ke Maria but kamta me sapang arteli ki kerteng ya ke Maria kini ki kerteng ki dei ngan suang no na dubasdang co redemptrix but mediatrix co redemptrix kan sa thauno sa kataga kajingmod kanong penim benrap but ka mediatrix pade kaksiang jong kajinga e baro kajunguble te kan ukpa bakhuin upo ulio uba katsao ula ay kajingi ya menjur kajungu hakene ke Jingthoh hakene ke jingikai aga hinye utarik jong Oktober uniusne but wei balayo ya kata ka jingia menjur jong ukpa bakuin te kila Pynmih pertaino ya kene ke document but la Pynmih no ya kata ha ka sau tarik jong ubnai November ke Jingtumu jong kene ke document kae ke Jingtumu jong kene ke document kadai ban kam penjeliu ya ke nongrim jong ke jingle riuble ya ke Maria pinjeliu no but kaba ar pade ban Jingpynshai ka benta ka bakarpang jong ka may bening haka kam jong ka jingpenim balawan ra ujis nedwas dang aku ban ong sa arteli ki kidon katogat ni kilat patay KHUBOR ki ba tam batay start henry batay baklano kane ka document but ki ong bade hoy minta kadway kabalang Katholik kapinbait no ya jinghi kai bakla ka jongki kabaladon ha kabalang sapang ka Maria but kapiniher ket ya ka Maria ki bakla sibun kane ka document kamli ya kata kaka henry pinban bade ka pinskem
kapin skem susu ya ke jing riu blei ha ke Maria dah ke bapeni artat ya ke nongrim jong ke ne ke jing le riu blei ya ke Maria ha ke Jingthoh bakuit kawad ya ke ta ke nongrim balengi le burom ya ke Maria kadon ke dau ha ke Jingthoh bakuit ki Kedai. ki wad ya kata bad ki Pynmih ya kata ke nongrim sabar badru ka donru ki Jingthoh na kita ki Riewngeit ya ki bangi kot pade ki Kmie ki pa Balang Balang. te ki wadru ya ki Jingthoh ki jongki ban na ki to ki Jingthoh ki jongki ru ki sem ya kata ka benta ka badai sapang ka Maria ban na kata ka daw na barwar liang ku benong no na ke Jingthoh bakuit but na ke Jingthoh jong ki Kmie ki pa Balang pade ki pin skem susu ya ke jingikai ka bala don ha ka Balang sapang ke jingle riublei ya ka Maria ka Kmie jong Jesu ka Kmie jong ka Balang Kublai shun fadai ka tuga jing batai ka jong pi ti kumba pi sngo thu ha kani ka por lembaga jing ong ka jong padaru bakani ka jing Pynmih jong ka Balang ya kani ka mo lemba kani ka le si kata ka Jingpynshai lemba kani ka kot mo lani ka Jingthoh ka bangi ong ka Maria ka Kmie jong ki banget kam dei than kata ka ba ngi ong ba le si man Pynbet biang lani Pynbet ya ki jing bakla ki bala hikai min shwa shpang kamare kam dei kata henrei ka dei ka Jingpynshai lani ka jing batai bnia shushu shpang ka benta ka ba ka Maria ka don ha ka jing im jongi ki patristan ti nata ka daw ka Balang ka yoi ya kini ke jingdon kam ba le si gumbai fadai laong ha po kini ki perthai social media menta khamtam ki don le si ki jing batai om tang ba kumba ong fada ka jing batai mo kluma batai ka ba le si ka ba bakla andre ka jing ka ba pun klumar sundan mo ye ki briu haba ki le burom ye ka Maria nata ka daw ka Balang ka balong ka Kmie mo haka nagbenta jongi ka yoi kini ke jingdon kam pangi don kam banwan ra lemba kini ke Jingthoh knang ba ke jingle buram ke jongi ya ka Maria kanuman ra kanu ke jingklumar hakata ke jingle buram ke jongi ya ka tikumbai fadai la batai ba don artli kita ke jing ainam ke jongi mo ya ka Maria bat haba ka Balang kamut ba kata ka mo kata ke jing batai halor kita ki jing ainam ki jongi ya ka Maria ki bakla kini ki jing ainam ki la don nado ki por ka menshwa bat lemba kani ka Jingthoh pat ka Balang ka Pynmih menta kalong kumno bangin sngoto khamba mo ya kini ki jing ainam ru ka bangi ai ya ka Maria knang ba kanum pen klumar ha ke jingle buram ke jongi ya ka bat ngatrai kani kalong ka badon kam nomar wat ka Maria ngangit scam ru fada kanum skotenat ada mengingi mo sotu bakla mo lemba kita ki jingle buram ki jongi tikumba I fadai la ong ba nata ka daw la ibet la ni idon kam shisha banwan ra ya kani ke jing batai lemba kani ke Jingthoh mo ka ba ka Balang kala Pynmih ha kani ka por ya kani ka Jingthoh ti fada habaye dei bat kani pila nem ban batai kindiat ki ele se kita ki jing batai habaye dei lemba kani ke Jingthoh kaba namar ka kumbangi tip ka ni ka jing Pynmih jong ka Balang ye kini ka Jingthoh kalau ka bun slab ha ti phila le se ban hai kindiat kentin kumno ban batai sapa ki ai kita ki jingi kai lani ki jing batai ki ba ka Balang ka Pynmih lemba kini ka Jingthoh mo ka badai bat kini ka le si ka jing ong ba ka Maria ka ka Kmie jongi ki pat Riewngeit lemba kini ke Jingthoh ke ka Balang kala Pynmih ki kita ki le si ki ba don hapo jong kini ke Jingthoh ki ba la ban a Jingshai shushu engi khamtam ki mo ki Riewngeit ban khanang ba kata ke jingbatai ka jingle buram ke jongi ya ka Maria kanum long ke babakla hendri kan long shisha ke ba don jingmut shisha pain kamet ba jong kene ke dokumen mo kidon ngatarai hadu sautli ki point ki bakam kongsa ngan ong sua ya kita ki sautli ki point kabenta ka banengkong ka dei ke jimpin ken mau ya ke jingsisa ka bakongsan sapang ka Maria kabala don ha ka Balang nang ta pede
ke jingbatai sapang kane ka kerting ko redemptrix ke Jingpynshai Halor Jong kata kabenta ka balai ke dei ke Jingpynshai Halor Jong kane ka kerting mediatrix kamadia kalong kaksiang kanong yasai kajinga jong ublay ki wan lemba jong kamadia bar kabenta ka basaw bade kane ka document ka terwa om dadai ka kerteng ka batumai namar ba ki jingmut jong kata ka kerteng pede kalau daun lupa kata ka kerteng da ka bangi khot ya kamadia ka Kmie jong ka Balang Henry hakane ka document pede la Pynmih kumbanong no ya ka way part ka benta jong kata ka kerteng ka Kmie jong ka Balang kane ka document ka court ka Kmie jong upai Riewngeit te kine ki sautli ka benta ki bakongsa okay ka Jingpynkan mau ka Jingthoh ke Jinghikai tenrai ka Balang ka hikai sa pangkamadia nang ta ke Jingpynshai Halor Jong ka kerteng ko redemptrix ka balai ke Jingpynshai Halor ka kerteng mediatrix but kata ka bangalaong ke Jingthoh ya ka kerteng ka batumai ka Kmie jong upai Riewngeit tanginia poino kindiat sampang kini ke benta baper mo te kabaningkong pade ka Jingpynkan mau pe kane ka document ka ong pade ka Maria ka Don ka ba ka benta ka bakam karpang hakap kam penim ke jong ujisu kane pade ngisngu thu da ka basu ujisu la wan long brio lemba ka Maria dei ka Maria ka bala imlang badu jisu nadu bala khaya u hadu ba u yapno ke Jingtrei ke Jingkata jong u jisu usaki ku baneng kong ngilaban ong dei ka Maria hi kamtame kitoki life house name ha ka ba u jisu la im ha kata kasnong kabarit kasnong Nasret te kita ki jingya tu kana sapang kata ka benta lele ka wan sangi tang lemba lese ka jingya tu kana jong ka Maria nangta kumba ujisu long ka Kmie kumba ka Maria ka long ka Kmie jong ujisu kalong ru hakawai ka rukom ka Kmie jong ka mission ka jong ka bamut ka Jingtrei ka Jingkata ka jong namar ka jingyade ka bajalliu ka badon hapadeng jong ka Maria bad ujisu ka Maria kam don da ka part ka mission ni ban cimenta ka mission jong hoy ka de ka jing simbenta ha ka mission jong ujisu bad tang katai but kikpa Balang kilayai ban sautli ki Jingthoh sapang ka Maria nadu ka por min bari kabaningkong ba ka Maria ka long Theotokos ka dei ka tien Greek kabamot ka Kmie jong uble kumno kila poi sa kene ka title ne sa kene ka ten jong ka Maria kumbaki khai ka Balang bade nadu ka por min barim ha u Jesu ki don arteli ki jinglong blay ka jongu bat ka jinglong briu ka jongu arteli ki jinglong henry tang uweyu person u Jesu long uwe dei bang i don arteli ki Jesu ni arngut ki Jesu ulong uwe u person henry arteli ki jinglong te ka Balang ka hikai ba ka Maria ka long ka Kmie jong une u person ubadei blay
Te nakata ka daw na du ka por min barim ya ka Maria la khot ba ka de ka Kmie Jong uble. Ka jing sisa ka ba ar ba ka ni ka document ka penken mau ka de ka Maria ka de ka bala pun klem pop ten rai. Ka bala pun klem pop ten rai. But sapang ka ni bade ki pa balang ka jongi bade ki ong kum ka Kmie Jong u Jisu bade ublei mo ka de hok ba ka Kmie ka Jong ublei bade kan num don pop e hal khaka bar hato ublei ulala ban le yakata ula ban le lut yaki bar khoi te ula le yakata ula le yakata te nakata ka daw hoi ya ka Maria la pun klem pop ten rai dei tang bakalong ka ba klem pop na kata ka jingpun ka jongka ha ka po jongka Kmie ka jongka Henry na du na kata ka por hadu ka bakut ka jing im ka jongka ha ka Maria don pop ie ublei kumbanong no ula perlait ya ka kin da ka bor ka jongka jinga ka jongu but jongka jingpenim bawan rau Jesu bade na ki pop baro kata ka de ka jing sisa ka ba ar kabalai pade kade ka Maria kalong ka teiso ti juno ngi ong pade hagak tien pareng mo ever a virgin ka teiso ti juno kabamut ayu di tang kata ka jinglong teiso ti ha ka jinglong do ha ka jinglong met Henry ba ka mensim jong ka Maria kalong kabalapan ketang na dong sedang ha u Jesu but ha ka mission ke jong u Jesu don mano ba si benta ka ba red ru jong ka jing im jong ka Maria sa kata ka way part ka benta na dong sedang kalong ka teisoti but ka jing sisa ka balai pade ka de kam tame balai hikai da kini ki patmen pa balang ka jongi pade ba ka Maria kalong ka im ka batumai ka mut ya u Jesu pade ngi ong pade u de u Adam batumai mo te ka im ka batumai de ka Maria ka don ru kawipat ka rukam snutu yang kata ka im ka batumai ka im barim bade kam sim langit ya ublei bar kala lepop haba ublei ulat utau kumbanong no ya ujai ben riu batumai ha u Jesu te kawan menta bade banlong ka Kmie jong kane ka kanhun balang ka wipat ka im Henry ka bangit ka bakongo te kini ki katokit ni ki jing sisa ba kane ka document ka Pynmih nang ta hoi ngin sawan biang sa kane ka jing batay ka benta ka baar bade ka de jing batay sa pang ka ko redemptrix hang ni hoi tang ban lam prang momenta kane ka de ka kerteng ka bala pendon kam na du ka por men bari Henry da ka jing ngau tu ka basai sa pang kane ka tien ha kita ki por bari ha kita ka rukam don kin kano ka kelas kano ka jing bom ya ha pat ka jing ye Krista Henry kani ka jinghi kai ka baminta bade kane ka document ka baminta ka batai sai halor jogane ka kerteng ka batamai bat kumban nong no ka maham yang iki panlong no ki bahusiar ha ka jimpindon kam ya kane ka kerteng
Berkajuhi ke benta ke balai pada kedai ke benta sapang ke Jingpynshai Halor ke kerting ke mediatrix. Kata ke kerting run nadu ke por menberim kala don apa ke Balang. Kala don. Kipai Riewngeit kila pindon kam ya kata klem das ngau per ye ki. Enre minta pada lesi ke pertai ke bastad mo. Haga Jingpindon kami ya ke kerting ngi wadru ya kata ke Jingpindon ya kata ke jingmut ke bakam perking kumbanong no. Te kini berwat teli ki kerting la dangi pindon kam no haga jingmut ke bakam perking lese kalaban pinpoino sa ke jings ngutu bakla. Hakene ke por ke baminta namar ke rukam pindon kam ke jongi ya ki tien bape. Bahkan numi ke jeng keluar bede, kabalang kada kentu yangi lesi kabah bangin kiar nokin na kabapendon kamno yang kata ka kerting ru. But sa kabenta kaba sau bede ka kene ke dokumen ka terwa yangi yang kata ka kerting ka batumai ka Kmie Jong upai Riewngeit. But kalong ru kabas ngutan na ni ya kata ka benta kaba kaddu but kaba kijigmut kamaria kalong kabangait kabalang bade kalong upai Riewngeit kamaria namar bakalong ka Kmie ke Jong ujisu but ujisu bade udon minta ha ka met ke jongu ka met ka bamayan ke jongu ka bade kabalang ti kakalalong no ka Kmie Jong kene ka met ka bamayan ka Jong ujisu ka badai upai Riewngeit. Ti nakata ka daw hoy ka Maria ka day ka Kmie Jong upai Riewngeit. Sengotan na sisa ka Jingpynwandur Jong kene ka dikasteri Jong ka doctrine of faith ha ka ba kipinpoy yangi sa kata ka ba lesi hadian bangis ngutuno ya kan ega dokumen ngi kamburom ya kamadia Kedai. Deisu penihar ket ya ka Hoi. Deiru pindunano ya ka jing ied ke jongi na binda jongka Kedai. ka Jingpynshai ru Halor jong kata jong kita ke kerteng arteli kalong ka basai but bas ngawi ya deisisa lesi ban hakene ka por hakaba ngi wadru ya ka jingelong ka wemo jong baro ki bangit hau jisu tengin nom pindon kam ka no ka tien padele se ka bala ban yalam bakla yangi Bishmun fada nam ta katu ka jing batai but ngatrai kumbai fada menai ong ba lesi kubumbangi keren mene kawai ke benta ka ba idon kam baka balang ke idon kam ban wanra ke Jingpynshai ke dai ku fada ong mo ba hakni ka juk menta ka perthai ke bastat but namar ba ka perthai ka bastat don ting ru ki ba batai start mo takadaw ka balang ke kala idon kam ban wanra ya kini ka jing batai Pynshai lembah kini ke Jingthoh ti kumbai fada ong badon sautli ki ba lesi ki ba kongsan habi dei bat kani ka mo kani ka Pynmih Jong ka Balang ka wei ka di kata Halor ka jinghikai Halor ka Jingngeit ka jongi shphang kata ka benta ka ba maria ka don ha ka jingim ka jongi kum ki pat Riewngeit mo but kini kita ki jing aina lani kita ki jinghikai kimde ki bayat mo lesi lakajong Hende ki bayat lemaka ktin ka jong blai kat kum ka ktin ka jong blai ka Bible kat kum juru kat kum ki jinghikai jong ki Kmie ki pa balang ki jongi bar ka baar ka dei Halor kani ka kumai fadai laong ka wei ka jing ainam ka jongi ka ba dei tang menta nadu ki por ka menshwa ngi ju ainam mo kata ka dei ba ngi ainam ka maria kum kata ka badon binta ha ka Jingpynmih ka jong Jisu Tika bas lai pat kadai Halor jong kamaria kata ke benta jong kamaria ba kadlong kum kaksiang mo na ke benta jongi bat jong Jisu bat ke basau kadai kata ke jing ai ya kata ke jing ai nam ke batamai ke bangi ong kamaria ke Kmie jong ki pat Riewngeit ti kublish bun fada na benta ke jing tu ke Jingpynshai ti further right now I also would like to ask the same question that I asked in Khasi regarding this document that was recently released, the doctrinal note. Can you briefly, like summarize what are the major contents that are there in this particular doctrinal note or document?
Yes, I will happily do that, so that it will also create an interest in those who are listening to read the whole thing. This is just an outline. It is not all the content that is there. And it begins with a very brief explanation in the introduction about why this document is being brought out. We already spoke about that before. So at the same time, it is good to read that more in detail so that you will be able to understand more why such a document came out. What is the context of bringing this out? Then it goes on to say very clearly that Marian devotion is something very, very important in the life of the church, in the life of the people of God. So it is once again being acknowledged there, so that there is no doubt that Marian devotion is losing its importance. It is not that, but calling our attention once again to this Marian devotion. And what is the reason for that devotion? It is primarily the fact that Mary had a very special role in the work of salvation. She had a very particular role in collaborating with Jesus for the salvation of people. And all this is expressed. Her role is expressed in a number of titles. And that is the third thing that we find there. And what are these major titles? We find that titles that were used were, first of all, co-redemptrix. That is, together with Jesus, one who worked for the redemption of humankind. Right. Now that is a title, and then that is being spoken about. We will be dealing with what is the problem with this title later on, so I will not explain that. But this title is spoken of, and when it started and how it developed in course of time, all that is also given in the document. Then we come to another title, that is mediatrix. Mediatrix means simply a mediator, someone who stands in between. So, for example, we have no direct access to God, and so we have access to God through His Son, Jesus Christ. Now, when we say Mary is the mediatrix, it would also mean that Mary is also one who gives us that access to God, connects us to God, connects us to the salvation. That's the idea. So, can we use that title for her? Is it okay? All that is being explained also there later on. Then, of course, moving from there, these two titles you will see later on that these are a bit problematic, and that is why we are advised now maybe not to stay with these titles, but other titles are there which can be very, very beautifully but very usefully followed and utilized in our devotion to Mary. What are those titles? One of those titles is Mary, the Mother of God. Right from the beginning, we have this Mother of God. It is there in the Holy Scripture. It is there in the Fathers of the Church. It is there in the course of centuries where it is developing. It is there in encyclicals and in what you call apostolic exhortations, in the teachings of the Pope. All that is there. Okay, that is one Mother of God. And another title that is spoken about, talking about Mary's importance. What is her role? These are titles which are also saying that what gives her such a central or such an important role in the church, in the life of the people, in the work of salvation. Well, another title is, of course, Mary, the Immaculate Conception. And that title of the Immaculate Conception is once again being explained to us in a very beautiful way, that it is not Mary in herself that has realized this being conceived immaculate, but she was redeemed by the power of God through Jesus Christ. So she is preserved from original sin, not by herself, but it is an act of God. It is an act of God in the Redeemer, Jesus Christ. So that is what is being emphasized here. Yes. At the same time, because of her being the mother of Jesus, who is already God, yes, and because of that very close connection with Jesus, the Son of God, she is preserved from any stain of sin, beginning with original sin and personal sin afterward. That is what is being explained there. Well, another very, very important title that is used and that is mentioned here is Mary ever virgin. Even though she gave birth to Jesus, her virginity is not lost. And that is also explained there. And why her virginity is not lost, she always wanted to be a virgin. It is God who intervened in her life and asked her to be the mother of God, and so give birth to Jesus. And so it was God's purposes being realized through her, not she.
living out that virginity, living out the task of giving birth to the Son of God in this world. All right. So this is another title that is used. Well, now the document goes on to explain one or two other titles which may be much better to use today, which are acceptable universally, which are also acceptable in the context of our ecumenical relationship in the church, that is between the various Christian denominations, which are not problematic, but which at the same time explain to us very beautifully what is the role of Mary. And one such title that is being proposed to us is the title of this document also, that is Mother of the Faithful People. Mother of the Faithful People. In what sense? We have also got titles like this, Mother of Believers, Mother of Grace. All these titles are also proposed there. These are not problematic titles, but some other titles are problematic. We shall see that more in detail later on. All this is being explained to us. Now, what's beautiful about this document, my dear friends, you must realize this, that there are 197 endnotes which are given, which means references to documents of the church, to Vatican II or to encyclicals, to the teachings of the Pope on different occasions. All these are given to show. And then the fathers of the church, all this is there to say that this is not something that has come out just suddenly like that. It's not the opinion of one or two people. This is all based on the consistent teaching of the church all through the centuries and the millenniums, we can say. That gives a lot of value. That's why those references, I told you, 197 endnotes are given there. So putting all this together is what the document is, very briefly, and that's what I can say about the content of the document. Okay. Thank you, Father, for that summary. And I believe, Father, when we look at these titles also that are given to our Blessed Mother, we need, when we look at these titles, it's not that we are simply exalting her, but we are realizing also one important fact, when we say we are saved by grace also, we see this also, in our Blessed Mother, the titles that are given, it's not because of her merit, it's simply because she was open to grace. So let's not. When we deal on these titles also, because some people, they do have these misconceptions that it's all her doing all this. We're just simply let us say simply exaggerating or but I believe when we look at these titles also, we see actually God's work of salvation in our Blessed Mother, being open, and she herself being open to grace and saying yes to God. So Father, on a further continuation of this, there are some people who, let's say, with the publication of this doctrinal note, some feel that, for instance, as you yourself said, that few of these titles, the church is, let's say, encouraging us, because some are using without a proper understanding, so that can actually bring, the faithful to a wrongful maybe way of, respecting our Blessed Mother. So some people feel like actually when we are saying that we are not encouraging, the church is not encouraging to use these titles, like co-redemptrix or mediatrix, they feel that the church maybe in a way is downgrading maybe the respect that we are giving to our Blessed Mother. So Father, like with respect to this, let us say there maybe to this kind of view, can you just maybe give us some more information and some more light into this, Father? Sure. This document itself that we are referring to, this doctrinal note on Marian devotion that we are referring to, very clearly tells us that Marian devotion is something very, very important for the church. Yes. And the church always valued it, does value it, and will value it. Yes. Now, that is very, very clearly stated. Let me give you one or two examples. It is said that her motherhood engenders a certain devotion, and this is a treasure of the church. That is how Marian devotion is spoken about. So it is not that it is being in any way, reduced, or the attention which Mary received all these years. Now we are saying no more of that. That should not be. It is that again. It is said that it is not reducing, but it is encouraging by clarifying and teaching better what this devotion should be. That means
there can also be mistakes in our popular devotions and in the way that we express a devotion, or because of the devotion, the kind of conclusions that we arrive at. Now, those things, those exaggerations or those mistakes are being clarified here so that the devotion can be purer, Pure. more beautiful, more certain, and more long lasting. That is the only reason, more beneficial. And so nobody is carried away by just emotions and feelings here. Let me give you one more example of this. Marian devotion or Marian piety, this document says, has got a mystagogical dimension. What is the meaning of this mystagogical? That is, Mary as a person and all what she was, her attitude, her response, everything is pointing beyond herself to God, to Jesus Christ, to the Redeemer, to the eternal. So it is not Mary in herself, but Mary in as much as she is someone who points towards God, points towards salvation, points towards the eternal plan of salvation that God has for. That is what is being spoken about. And so Mary has that role, and we must not lose out on that because we are clarifying on certain points here. And one more, let me say, it very clearly states the idea is not to limit or reduce authentic Marian devotion found in scripture and tradition and in the fathers and in the doctors of the church. It's very clearly stated. So let there be no misunderstanding on anyone's side that now church is, this document is telling us that, oh, no, we need to reduce on Marian devotion, we need to stop this and we need to, it is not like that. It is said, come on, let us correct a few mistakes which might be there and which are there, in fact, not which might be there only. And so let us come to something much more acceptable, much more authentic, much more genuine. I believe that's a very beautiful thing that the church is doing for us in this document, and not in any way, telling us that this devotion is not okay, we need to do away with it, this is something wrong. It is not, that's not what is being taught. Yes. And Father, as you rightly said, in your in this in your answer, that you said Mary's role is basically to point us towards Jesus. So, and I feel with this document, the church is saying if our devotion to her is not pointing to Jesus, and I feel this is maybe the reason, that the church wants to correct that, So it's not downgrading or it's not putting down our devotion to Mary, because Mary, as we all understand, she is loved actually by by every faithful of the church, and the church in a way in this document wants to further encourage that, but in a correct and proper understanding of our understanding of there is something very important to consider with regard to this, that is, we are all believers in the church, but we do not have the teaching authority. Yes. The teaching authority has been given to what is known as the magisterium of the church. There is an official teaching authority. So we can have our opinions. Yes. We can have our views. But finally, the church will tell us whether those opinions and those views or those practices and those devotions are actually in keeping with the one faith of the church. Yes. The church is very clear about this. We have only one faith. And that must not in any way be disturbed by people, individuals or organizations or groups or however devotional they are. That must not be. And that's the only thing that is being done here. Let us preserve this one faith. That universally we are united in this one single faith, whether it is with regard to Jesus, whether it is with regard to Marian devotion or any other matter. Yeah, okay. Thank you, Father. Father, yakini keju kejingkeli ke bang shuong mentana ka pareng akili Father. Kakwa uruban bu ipi mo agini kapor kanang bakitu ki bam sngotu le si ka parengkin yo Jingpynshai. Namar don ki briu le si ki bas sngo ba kabalang haba ka Pynmih ia kini ka mo ka Jingthoh ka Bathamai habai dei bat ka jingle burom ka jingle rublei ka jongi ha ka Maria. Hatu don mardon ki ba sngo ba ka penherdon em lani kala pendunano ia kata ka jingle rublei ka jongi ka Maria. Ne kamde kumta mo ngi kwa ifi Father ban Jingpynshai sho Halor kani. Pin suabangan pois sa kata ka jubab ia kata ka jingkeli ka jumpi kindiat sapang kanega document ka Bathamai ka ong ayu sapang kinigi artili ki title nama kata ka de kumbanong no kapade Jong kanega document kita ki title artili pade ki de co-redemptrix kumbangala ong but mediatrix okay ngini article no iwe hadini we co-redemptrix okay
Paint kane ka kerteng kadkum ka jing ai jingmut jong kane ka document. Lese udei u Augustine bakuit. Ubala pendon kami ya ka. Hak baning ko. But ulat mo ayo. Kajingmut kajong u Augustine bakuin hakaba upendon kam ya kata ka kerteng ko redemptrix ka de kani. Peit limba ka jingkongu jong ka Maria. Ka Maria kala plilad plilenti. Plilad plilenti nakabenta ka jingpenim ya ki jait ben river. Bale. Nomor ka de limba kata ka amen mo kata ka fiat. Kata ka bangi ong bade to kan long. Kumba mapi pila ong. Limba jong kata hoit kala plilat pilenti bau Jesu unong penip unwan sa kanega berti. Te hangtang iyo I kajbenta ka ba kerpang do jong ka Maria. Haka company. Hoit ublei ulala ben pendon kam yano yanoru. Re hakene gejingle gejongu. Ka Maria ka don ka benta ka ba kerpang haka ben wan yalam ya unong penim saga berte. Kasai maum de. Ka Maria ka don ka benta ka ba kerpang namar ba ka de ka Kmie. Haka season tense. Klem ka Kmie pade kumno in ka yo Jesu. Te kum ka Kmie ka Maria ka don ka benta ka ba kerpang. Henry balai kani ka kerteng pade hadian habut kam tami yakini kisnem ke ba menta mo ka don ka jing penkulmar jing mod kum banong no. Kadi na kani ka daw. Peit unong penim uba marway jong ka jait ben ribaro. Di tangu Jesu. Unang penim uba marmay. Tang mau. Di tangu Jesu hi. Hoon ka Maria kum ka Kmie kum ka tagabriu kabala don badu Jesu nadu basdang hadu bakut. Kala trilang badu Jesu ha ka kam jing penim ya ka perti. Kapelong ka Jong kahi ya ka mission ka Jong Jesu. Jesu im but uyai beteng la ka mission ka Jongu lemba ka Balang ka Jongu. Kabadai ka med ka bamayan ka Jongu. Ka Maria ka long ka Kmie jong ka ni ka med ka bamayan ka Jongu Jesu. Ka long ka Kmie jong ka mission ru ka Jongu Jesu. Henry sa sisien ngihap da ong bet. Da ka ba seng nong rim ha ka Jingthoh bakuin. Ngidon tang way unong penim. Ngimdon arangut kinong penim. Te habadi kumta padi hato ngi laban pindon kam ya kene ka kerteng ko redemptrix. Haba translate no ya kata kerteng saka tin kasi padi kayarap yang isi saban sengutu si sendon namarba ladangi translate bahano ya kene ka kerteng kan sapoino nong penim benrap. Nong penim benrap. Te nong penim benrap kan samut bakata ka jimpenim bawan rau Jesu kambiang mo de. Namar badon kam ya utaw ba benrap te. Kadon ka ege jingduna hagata ka jimpenim ga Jong Jesu. Ni ka ege batam. Na kata ka daw habang ngipindon kam no ya kata kaktien. Kam tame ha kaktien kasi kalong ka basay kedar ngim la ban pindon kam ya kata kaktien nong penim benrap. Kam benrap te. Kayarap. Day. Kayarap. Kayarap hat kata ka kam but kalong kumbanong no ka Kmie jong kata ka
Jong ka Jingpynmih bawanra. Peit haka por bau Pope Benedict XVI ulalong upabakuin mo. Kila karpadia uban penbina pertei baka media kalong ke mediatrix. Kalong kanong penim benrap ya kejait ben Riewbaro. Henry upabakuin u Pope Benedict ubakat Henry simpidiang ya kata ke jingkarpan. But ula seng ya ka nongrim jong kata ka jingikai ke jongu halor jong ka Jingthoh bakuit ha ka ba uong bade u hikai bade u Jisu ulong tang mau unom penim jong ka pertei barogawe susu ka jimpenim balawanra u Jisu lemba ka jingsha sitom ka jingiam bat ka jingmipat ka jongu kalong kababiang na dong sadong. Mdon jing duna iyete ha kato ka jing penim bawan rau Jesu. But hababiang kum ta abade don kam kano ka jimben rap nang noru. Lada de na Maria ni what na kita kiriyuko. Don kam ke jimben rap. Namar bom don jing duna iye mo. Te habahui kai kum ni upabakhui du bala bud hadien jong upabakhui po Benedict du bakat Henry pade po Francis ru simpinor kam ya gane ka kerteng su. Badom di tang kata simla pendon kam ya kata ka kerteng ko redemptrix Henry gula peniru kinja jing bom ngau tenat ke jongo. Ha ka baki wei part ki pindon kamru ya kene ka gerteng. Balai. Kalong ka basay kedahar kin sisa ke jing hikai jongo po Francis mo. Uong pede u Jisu batang mau. Ulong unong penim uba marwei jong ka pertei barogawi. Don jaka nagabenta ka co-redemptrix nung penim benrap mo. Kumublay but kumubriyo u Jisu ubiang na dong sadong. Kajinghi kay tenray jong kabalang kade kata kaba u yalap u Petrus. Hakakam jong ki apostol mo kalinong kabasaw kadkot kaba kata kajingilap jong u Petrus apostol say kadarbe snap don jimpenim ha uno uway pat naba don ka way pat ka kerteng ha po ka beneng bala ay ha gibriyo da ka ba en pen emyangi don ka way part ka kerteng ka bahapo ka beneng bala ay hagibriyo da ka ba en penim yangi haba ka Jingthoh bakuit ka ongkum to bade hato ngila ban kren sisa ha ka jingmut perking mo ha ka jingmut perking jong ka ka tien ngila ban kren ne em sa pangko redemptrix kam de hoksu ha ka jings ngutu perking strict understanding. Jong kene ka kerting mo. Hoy ka Maria ka don ka benta. Kalong ka nong yarap. Kalong ka bayarap. Kalong ka basim but pinlong ya ka mission ka jong Jisu ka mission ka jong ka. Henry kam days isa ka co-redemptrix. Kumbanong no kabada ladi padi kale ka ere ka kam ka baduna ha ka jingpenim ka jongu Jisu man minta bade ka le yagata ka kam man pinjanai yagata ka kam penim ka jongu Jisu kasay mo humde kasay nang ta pade ngi poino sa kene ka kerting ka ba ar ka ba penkulmar kin dia ha kene ka juk ka ba minta kin ha ka ba ngisa ngi kwahi ya ka jingsai ka ba sai sisa Bahkan namdon ke jing krenar tatien mo kadai katahi
Kakting mediatrix. Mediatrix kamut kaksiang kanong yasai. But haka jimpindon kam jong kene kaktin haka jingya day but kamaria kajimut kade kane. Kajinga ay baro kajong ublay kawan sangi lemba kamaria. Tang si yus ngau bet ketu badai filas ngau tu ani kadon kajingtut mo hang nore hang nom day. Kajinga ay baro jong ublay kawan sangi lemba kamaria. Si sendon ngis ngau tu ya kajing bakalamo. Di lemba kamaria lemba jong Yesu. Yesu. Lemba jong Yesu. Yesu day siang uba marwe. Uba marwe. Day mau ka tolong ko menong no ka umpoliu jong kajinga ay baro. Te habade kumta hato kamaria ka don ne em kano ka benta. Ha ka jingye day bangin yo ya kata ka jinga ay jong ublay. Kadon kabor ban ya side. Ban ya duway. Ban ya raplem. But kanuksa ka day kata ka jing kanti kurim ha ka namo. Pait ka day ka jing ya side jong kamaria. Kabala pelong ya u Jesu ba un pen kala waino ya kata ka Kmie kala kerpat, but uji su ulale. But hakene ka benta ka babang in sngodu sai kedar day tang ka Maria. Kabadon ka taka bor side. Ngi parakoy. Iwe. Nga duay na benda jompi mo. Habang iya kendo kumne pade habang i late no bunsien. Ngi ong mo duay lem mo padar. Ne ngarungan so ong yapi. Balbat duai lem mo yang te pin duai ne pin duai kajing duai ka jompi ka don bor ne ka don bor ben ka poi so ublay ka de kajing karpa akmar jong ublay na uwe pat u banget but ka don ka bor Henry klempe habang poi sa ka Maria pade kum ka Kmie ka bor jong ka jing ya side lem jong ka Maria Kade kaju bat kata ka bor ke jonga. Jong ke jing duai ke jonga. Kam dei. Kam la dei mom dei. Kadon ke jing ya dei ka kerpang badu Yesu. Ti na kata ka daw ke jing duai ke jongka. To ha ke jing duna jong kiwe pat tien bedengin su ong no. Kalong ka bakam klein. Kalong ka bakam don bor hakmat jong uble. Kumakalong hapo perteiru pada lada syukhen kidon kibre ki bakam don jinge dei khamba butu breu. Lese kata kabor ki khamdon maki bani ki wei mo. Klempe wat kamare ko jinge dei badu Yesu ka khamkhlan mane ke dei ke chonga badu Yesu. Te kumenong no to pilong prime minister jonggari India. Ngadon kam ka ere ka ban pan na pi. Hoy ngala wan pan direct bait na pi but kasong happy ban ay ne ban numay. Henry pi don ka Kmie. But ka Kmie badig yang ka ba piir kerpang. But ngat tip ya gata. Ba piir bah si cha ya ka Kmie. Hato nga num late ong ya ka Kmie ke jumpi bade. May snubase ya rap lem yang amo. Ya side se akmat jong tu ubriu ba perkim palat le se. Ya raplem se. Te habawan imei jumpi pade ban bu akmat jumpi ya kata ke jingkar part ke jumpi pade. Pensu ong. Oh late no me ngabun ka. La de dei ka Kmie ba ya ka ba pi it se sabade pins ngabe. But bun sien pensu ong ru. To Wei balapan mapi pade ngan legum no. Ngahabai. Ndei. Kata kadei ka bor ya side jong ka Maria. Habangi perkara ke jinglong briu ke jongi mo. Ngis ngo tu sisaki. Ndei na kata ka daw nginum kot ya ka mediatrix.
Kadai kanong yasain, kadon kabor ke jing duai, en rei kadkum ke jinghikai tenrai jong ka balang. Ha karukom science jong ublay mo, kumanong no, theology mo. Te, ngidon tang uwi uksiang, hapatin jongi ba dublay. Utaw balapinyo, na benda jongi yaga jimpenim, ujis. Jisu. Lai na u padeng ngim don sisa kiksiang. Henry bangi borokhoi ngilong ke dekot jong kata kemet kebamayan ke jong Yesu ngirung ngilon lak tai bor barit lese hakma jong blei panduai iwe na benda jong iwe bat ka Maria baka dei ka Kmie ke jong Yesu bat ka Kmie ya ka ba u ied kerpang ru te kadon kabor kabakam kerpang bania side lem na benda jongi Henry hang niru ngihap das ngautu sai kedah Hato ka Maria kanya side kadkum ke jingpan ke jongahi te kumanong no to ngakwa bandi drugs bangapan ya kata ke jingi ko may bening ongse hai kun jumpi ba plilat plinti yang banle bandi drugs te Kamaria kan kerpat ya kata na hakmat jongu Yesu kanum kerpat kan sekerpan ya ka ba ujisu mon banai katkum ka mon ke jongu kin habar jong kata ka mon ke jongu kan numpan ha kata ke jengken tiu kurim ha kana bade kamaria ka ong kubno ka ong kubno ha gitu gisakri le kumbanga ong ye pimo Le kumba u ong mau u. Le kumba u ong mau u. Kata ke deke jinglong jong kane ka Kmie bening jongi. Kaya lam yang i barbo sa ujisu. Bak ka hikai yang i panle ya ka mon ke jongu. Te ha ka bang i perkadro sapang ka bor jong ka jingduai jong ka mediaru ngihap das ngautu ladang apan. Ka ka basabar jong ka mon ke jong ublay wat ka Maria kanum bu ya kata ka jingkarpat ke jong hakmat jong ublay sisenda na marba ka dei sabar jong kata ka mon ke jong ublay ngatarai kala sai kindiat okay to ko blishun fada ti ngatrai gi para bangit lemba katu jing batai jing fada pilas ngotu hi bahaba kabalang penun kam gini ki yakini ki mo jing ainam ke jingi kamaria kamut pat da kumoi namar kumbangi badai la batai ba jing Pynmih kawan tang nau Jisu pada bangi ongru wat kamaria kalong ka siang kamut ba kamaria kalong le asikata ka linti ke ban penpoi ke jing Pynmih jong Jisu lemba jong ka syangi hendai ka syuasat mo khmat jong Jisu kenang banga bat mpingi nyo hi kata ke jing Pynmih nau Jisu syangi mo the father in this as we just recently had answered in Khasi father can you briefly tell us about let us say some of the wrong perceptions let us say that are being asked, So could you explain why titles like Redemptrix or Mediatrix, how these titles can actually lead the faithful if they don't understand properly what the church meant by these titles? How can it lead them to a wrongful understanding or a wrong devotion towards our Blessed Mother Father? Let me begin by saying that Co-Redemptrix and Mediatrix are two titles which have been used in the church, in the devotion to Our Lady, even by popes and many documents and things like that. It has been there in the devotion to Mary. Unfortunately, now the church feels that maybe the church needs to call attention to these two titles and say they are at least in some cases leading to some misunderstanding. Right. Now, what is that about? Co-Redemptrix is a title which was used already from the 15th century, if you consider that. And then, why this? Because Mary collaborated very closely with Jesus for the redemption of humankind. That's the idea. It was a way of saying that
Mary is the one more than any one of us believers, any one of us disciples who collaborated with Jesus for the redemption of humankind. And she also stood by Jesus right till the end, even at the foot of the cross, bearing all the pain and suffering. And when she said a yes to the redemptive work of the Lord to become the mother, as God was asking her through the angel, that same fiat, that same yes, she continued all through her life and right till the foot of the cross. So, this kind of gave an idea that Mary is also working with Jesus for the redemption of human to such an extent that she became equal to Jesus in the redemptive work. Co-redemptrix. That was not the original meaning. The original meaning which was understood in the church was only that Mary collaborated more than any one of us as a human being, as a woman, as a mother, for the redemption of humankind. And that was something wonderful, and she's an example, she's a model for it. There is nothing wrong with that title if you understand it in that particular way. But that is not the way. So what we were saying with regard to the title, Co-Redemptrix, I told you that it is a title which was used very much in the church. Pope John Paul II himself, at least 7 times, he used this title. But then what was the right meaning that was given there? It's very beautifully explained here, that there is a salvific value when our own suffering is united with that of Christ. So Mary united her own suffering with that of Christ in Christ's work of redemption, and so that had a certain merit, that had a certain value, united with the redemptive work of Christ. And so in that sense we can understand her as co-redemptrix, but that's the meaning. But unfortunately many people understand that co-redemptrix as Mary as equal to Jesus in the work of redemption. Now that cannot be, because the ordinary understanding that we have, our own intelligence will tell us God and a creature are not equal. Yes, brother. So God, the eternal Son of God, Jesus, is the only Redeemer, and Mary as a creature is called to collaborate with him in that work of redemption, and that is an honor given to her, and she responds to it very beautifully with great faith and love and devotion and commitment and all that we can honor, but we cannot see the two roles as equal. All right, and that is a mistaken representation of Mary when people speak about her as a co-redemptrix having an equal role, and that is what the church is trying to correct through this document. Now this was understood also by others earlier, and they had kind of warned about this, so much so in Vatican II we do not find this term co-redemptrix. It is not used for 3 reasons: for dogmatic, pastoral and ecumenical reason, because it can easily be misunderstood. Such way, and it has been misunderstood. That's why today the church is saying, though it has been used very much before, now it may not be the most appropriate title to use for Mary in the understanding of her role in collaborating in the work of redemption. All right, that is with regard to that. Well, I think we must also take a look at what the Word of God says with regard to this, and that's very important. There is salvation in no one else, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. So it is only Jesus, and it's very clear. The Word of God is very, very clear about it. God so loved the world that he gave his only Son, so that whoever believes in him may not perish but have eternal life, eternal salvation. That is very clear from John 3:16 to 17. We know very well that passage. Like this we can go to any other passage. All people have sinned and fall short of the glory of God, but they are justified by his grace as a gift. His grace. It's very clear. Redemption is through Jesus Christ, and that has been again and again. We can have any number of passages which can refer to this, but I just wanted to emphasize that using the Word of God. But not only that, we also find others who emphasize this. Pope Francis, for example, noticing that this has been a problem of late in the church, that this has been misunderstood, he has come out very clearly to say that there is only one Redeemer,
there is no co-redeemer, right? Because of the misunderstanding. And that is why now in this document we are told, let us not use this title co-redemptrix for Mary, because it is open to misunderstanding and it has been misunderstood before. So let us avoid this. There are many other good titles which we can use. Yes. All right. Now if we come to the title of mediatrix, what about that title? Mediatrix also, we should immediately understand there is only one mediator between God and us, as it is said in 1 Timothy chapter 2 verses 5 to 6. For there is one God and there is one mediator between God and men, the man Christ Jesus, who gave himself as a ransom for all. So once again, trying to make Mary as a mediatrix equal to Jesus, that is not what the church is teaching. The church has never taught that. Yes. There is no role given to Mary in that way, but Mary has got a role of mediation. And what is the mediation? Very simple things like this, that she is honored by Jesus himself as a mother, his own mother, whom he gave us as our mother. And so that because of that honor given to her by Jesus, that she has got a role as a mediator, as a human person who is a great believer, the greatest disciple and all that, who collaborated best with the work of redemption. And so she can intercede for us. That is the idea that is being presented here, and not in any way making her equal once again as Jesus is the mediator, so Mary is also the mediatrix. That is not the idea that is being mentioned here. I think if we have this clarification, we should not have a problem. And the word of God is very clear, as I said, for there is one God and there is one mediator between God and men, the man Christ Jesus, who gave himself as a ransom for all. So there cannot be another mediator or mediatrix in the same sense as Jesus is the one and only mediator between God and human beings. But then we give this role to Mary. For example, Mary at Cana in Galilee, we find that she intercedes for that young couple, and so that their marriage celebration may not be spoiled. And she goes to her son and then speaks to him, they have no wine. And Jesus apparently shows indifference. What is that to you and me? Or my time has not yet come. And yet Mary is quite sure that Jesus will do it. And so she tells them, do whatever he tells you, and they do what he says. And finally, such a great miracle takes place there. And that's the role that is given to her. But let's also remember this, because Jesus gave from the cross his mother as our mother, represented by John, the apostle who was there. This is your mother. And it is also said he accepted her or took her into his home. And after that, we find that because of that, we are told that she is the mother for all of us in our human journey of faith, in our effort to be faithful to the Lord, in our effort to be good Christians and all. There is a mother who is given to us, who will help us, who will intercede for us, who will be an inspiration. That is really the meaning of her mediation. That is, she is in heaven with her son, and so she will pray for us. She has already arrived at her goal. She will surely want that we also arrive there. And as a result of that, she will intercede for us for our material and spiritual needs. Not because Jesus is not enough, but because Jesus honored his mother. So surely we can be sure that since he gave her to us as our mother, when she pleads for us in this, he will listen and he will help. And that's all. So it is not an equality in mediation, nor an equality in the role of the redeeming work, but a very beautiful way of recognizing Mary and her role in collaborating with Jesus in the work of redemption. That's what these titles say. But these two titles are open to misunderstanding, and so we are advised that maybe we should not go for these titles, but we can use other titles which are being proposed to us. Okay. That's so, Father, as it stands now, preventing or not allowing anymore to use these titles, or no? Can you just give us more insights into this? I would say that since the church has said that there has been misunderstanding,
and a misuse of these titles in the wrong theological and pastoral and spiritual sense. And so when the church is advising us it is not appropriate to use this title anymore, it is better that we do not use this title. There are so many other titles by which we can explain the role of Mary, and that is why there are the document itself is proposing 1 or 2 new titles to us. Okay, and I think it is better we do that. Yes, and so that there is no further misunderstanding. That is, that's the only reason. Okay, thank you, Father. Father, ngakuat ban keli haka kasi fi kani. Di habe day bat ka Jingpynshai jo pingi so thu sya ba kadau ko bakong san balai le si ka Balang I lemba kani ka Jing Pynmih mo ye kani ka Jingthoh ka day kadon kata ka Jingbom sko thu ba ya kata ka benta ka ba ka Maria kadon mo ha ka Jing Pynmih ko jong Jisu yangi. Ti ngakuat ban keli fi khanang ba ki tu ki ba page kani video Kinshai. Dia tu kamut nadu menta ka Balang kan na ye beteng ne em ban beteng ne ban beteng ban penun kam begini ki Jing Ainam ki Jongi ka Maria lemba kini mo ne ka Balang ka kampen slur syo ne ka ong sunan banginum penan kam sunan ne ya kini ki titles ko mangi ong ki Jing Ainam ki Jongi ka Maria kini ki arteli ki Jing Ainam kai Jong kene ka document come down ka hukum kata ke Jingpynshai ka baning ko kata mur ka Balang kam ong pim de su ban pindon kam ya kini ki atli ki kerte kam ong ya kata henry na kata ke jing batai ka ba Pynshai Halor jongi ba kini ki atli ki kerteng mo ko redemptrix but mediatrix kala bani alam no sa kata ke jing bom sngutu but kala ban pin pauru ba ka Balang Katholik gajongi pade ka pinya kajukin pinya hap kerdan kaju ya Jisu pedia ka Maria lada kata ka dei ki impression ku menang no kata ka dei ka jing mut bangi ai ha ka bangi pendon kam ya kini ki kerteng pade ka Balang ka ong lese ka bahahi bangin nam pendon kam su ya kini ki kerteng kadon ka we ki jing kai ka ba karpang bat ka bade ban Pynshai susu Halor jong kini ka jing keli ba pi keli upo Benedict tu ba ka Henry uang pade kano kaktien ni kumanong no kano ka kerteng Henry man la ka por ba pi pindon kam ya kata kaktien ni ya kata ka kerteng pihak batai man la ka por o ngamut kane mo da ka ba kendon kam ya kata ka kerteng ni ya kata ka ba pindon kam ya kata ka kaktien la dede kumta bat kano kaktien ni bat kano ka kerteng upo Benedict bakat Henry pade uong pade kabhaban pindon ban om pindon kam kain ya gato ka ktien ni ka kerteng but kini ki atli ki kerteng mediatrix but co redemptrix imat man la kapor ngi pindon kam ya gata ngi hap da ong wars ngotu bakla mo ngamut kane but ngamut ya gato ka we te man la kapor nga pindon kam ya gato ka ktien kumban nong no nga don 10 minute banai jing kren ya pi but nga pindon kam ya gato ka kerteng bade kumba arpo sien man la kita ki arpo sien nga hap da ong peit wars ngotu bakla mo ngamut kane tang kata ke Jingpynshai tang kata ke si kentien ni kata ka we ka kerteng kan sa sim siteng jong kata ka 10 minute te balay ben pillo ne ya ka por ka jumpi da ka pindon kam ya kata ka kerteng en nai pindon kam en re batai ya ka jing sisa jong kata ka Riewngeit jong ka Balang ka badon hapo jumpi te hapta Pynshai Halor jong ni don ka hukum jong ka Balang ka ba ong pede wad pindon kam su betsu ban pindon kam ya gane ka kerteng don ka hukum Henry ba ka Balang ka Pynshai Halor jong kita ke jing boms ngutu ka balaban mi na ka bangi pindon kam ya kini ki kerteng
lese ke jimut Jong ka Balang kade katahi kabha bangin kiarno nakaba pendon kam ya kene ke gertek. Pada kala ru mo banmut ba si lembaga ni balik ke Balang ke Kamkhang. Si ngila benong ni ba haka private devotion ko bangiong. Haka jingle ru blai shimet. Ngila ni man pendon kam. Dari habai dei pat bat ki mo ke jun kam pat ba kabah banginu pendon kam mar kalapan wanra ba kalapan ban mo ya ke jing snguthu atu ngila ni pada benong kum ni. Pe haka jing Riewngeit ka basimet. Te kumban ongno haka jing dei ke jonga bat kamedia. Nga dala dei pade nga ong nga pendon kam no ya kata ka kerting ko redemptrix ni comediatrix en ngas ngutu ti ngalaban pendon kam ki ngalaban pendon kam namar ba kade hapen jonga bat ka Kmie benen be jonga te kam pentut yenor kane ke jingi kai kade ban om pentut yenor bat ban om penpau perti ba mangi ki Katholik bade ngi Pynmih hap kerdan ujisu bat kabadia kata kam de ban long re kane ka document Kamkhang ya ke jingle Riewngeit ha kamadia Kamkhang ru ya ke jing dua rosary Kamkhang ru ya ke jing ka bakar pang ya ke Kmie beneng be jongi Kamkhang ru ya kata ke bangin rakhe ya ke sngi krau jong kamadia Kamkhang ru bangin le pilgrim no sakito ki shrine jong kamadia le ya kita ki baro en re da ka jing sngotu kawe le se ka benta ka ba kham kong san jong kene ka document ka de ha ki baro ha ka jingle Riewngeit ya kamadia pinsong nongrim Halor ka tien ke jong uble kata ka jing hikai ka bas sai kedar bat ka bas ngotan nadru pinsong nongrim lada omdon sisa ka nongrim Halor ka tien ke jong uble da husiar but das ngutu ba kata kala ban pen ayu ban yalam saka jing kulmar jing mot mo saka jing kulmar jing mot ho jing ngutu bakla ki hapeding ki barabangi Kublishimun Father nam taka to Jingpynshai. Father, so we have through your answers and explanation, you have told us that it is because of that wrongful understanding, no, of the real meaning of these titles. That is why, the church has come up with this document of final note. So can we say further now that is the church, that question comes again, like, is the church outrightly saying that we should not use these titles? Or is it saying, discouraging us? Or is it saying that maybe we can use these titles for that? When it is said that such titles are inappropriate because they are prone to be misunderstood, at least by some, and that misunderstanding seems to be spreading. So the church, through a document, through an official intervention, is telling us that it is better not use these titles. Yes. But there is no saying that it is a sin to use a title, because this is a valid title which can be, which understood correctly, can present the role of Mary very beautifully. And so for those who understand it in that particular way, even if they use it, it is not that there is anything grievously wrong there, but the word is inappropriate. Right? Anything that can be lead to this kind of misunderstanding, and also the wrong doctrines being proposed, so to say, by some people, it is better to avoid. So that's what the church is telling us, and not in any way condemning someone that if by chance, since we have used these titles before and use it again somewhere, at least I understand it in that particular way. Okay, Father. So further, since as you said also that the church is not outrightly condemning the use of this title, can we say that since the church has not, let us say, categorically stated that no, we should not be using these titles any longer, so can we say that maybe the faithful or the laity can use these titles in their private devotions, no? Not to use them, of course, in their in public, let us say, devotions or public worship and all. But can we still use these titles in our private devotion, Father, with understanding? I would only say that there is nothing wrong in using them, but when it comes to public
honoring of Mary, it is better to avoid this, because some people in the group or in the families or wherever in the church may be understanding this, and it is not possible to explain to each one in detail all these things. And so what is prone to misunderstanding, it is also better to put aside, because we got many other titles which are able to express and contain and very beautifully uphold this devotion to Mary. So why go for titles which could also mislead us sometimes? No, also in the context of ecumenism, for example. It would be difficult for many of our other Christian denominations to understand, as they have already expressed the devotion to Mary. What is the need of Mary when Jesus is sufficient? That's the question. All right. So in that context also, if we use titles like co-redemptrix and mediatrix and all that, it kind of, you know, creates unnecessary issues and problems. We don't need these titles. Without that also we can honor Mary, we can express our faith in God, and we can also show great devotion. And that's why it is better not to go for this. And why to be so attached to this title, as if without this I cannot live my faith. Okay, thank you for that beautiful clarification. So Father, in can we say now that or let us say, as you have explained the background of why the church needed to come up with this document, it is basically because, let us say, of the exaggerations, or sorry, or because of, let us say, the wrongful understanding of the role that Mother Mary has. So can we also say in another way, Father, like one of the reasons probably the church had to come up with this, or let us say discourage the use of these titles, is because maybe as faithful, we in some way, while in our devotion to our Blessed Mother, have exaggerated our devotions. For instance, I'll give an example. We usually see this in our churches also, where if you have the tabernacle and the statue of our Blessed Mother, people don't directly go to the tabernacle. Let's say they'll first go and kneel maybe in front of the statue of our Blessed Mother and then go. So or let us say even in our public worship, sometimes especially those who are not, let us say, from our faith, many a times they have this wrongful understanding, probably because of the way we present our devotion towards our Blessed Mother. And sometimes, as we saw in this document also, that sometimes it equates Mother Mary together with our Savior Jesus Christ. So is it that also can be a reason, Father, why the church had to probably clarify and come up with this document, Father? There are actual misunderstandings and some malpractices in the devotion to Mary, which have been noticed in the church across what you call centuries also, we can say. Okay, and as a result of that, we are being advised that since there are exaggerations, we need to get rid of these exaggerations. Since there are misconceptions, we need to get rid of them, and we need to come to some common way of understanding which will not lead to further misunderstanding and things like that. Let me give an example. Yesterday in the Shillong Times, it was written calling the kind of church to account. One article which was written, in which certain very, very important issues are raised. There are many social issues and other issues with regard to family life and to youth and all that. There are problems, and there are poor people who need attention. All these are valid issues which are being raised. But in one of the solutions that is being proposed there, it is said that since young people are engaging in sex, means teenagers before marriage, they're engaging in sex, and then they are landing up in a lot of problems. Why not allow them to use condoms? No. Why is the church against condom? That's a kind of, and it's a popular newspaper. A lot of people are reading it, and it could also be shared as a, why not? So let us go for it. But the church's teaching in this matter is very clear. Church has always taught that sex in marriage, within marriage, so that there is also safety for both parties, and there is continuity, there is a responsibility for whatever might result from that kind of a sexual relationship. All that is there, and the church has taught that clearly. So it would sound very odd that someone is saying that why not something else, which goes very clearly against the teaching of the church. Now, why can't I think what I want? Well, you can think what you want, but if you want to be a part of the Catholic Church, then we must also follow Catholic teaching.
Yes. I am free to follow any religion or any group or denomination as I want. Nobody is forcing us to be part of this. So, maybe it is a response to a real need, a problem, and trying to find a solution. But in that trying to find a solution, there are exaggerations. Yes. And this is an example only. All right, this is an example. It's not a condemnation of anyone, but it is an exaggeration which clearly shows that we can go astray. So with regard to Marian devotion also, which is beautiful, we can go astray, and there have been a lot of for example, people thinking that since asking Jesus does not work, we'll ask Mary and then she will do it for us. This is a total misunderstanding. It cannot be, because Mary cannot be more merciful than Jesus, who is God himself, and Mary cannot be more powerful than Jesus. We know it. And yet, there are people who arrive at this kind of very simple practical conclusions through popular devotion. Now, these things the church needs to correct so that we have a very common understanding. So, there have been exaggerations, there are exaggerations, and there will be. And so, the church cannot get rid of all these exaggerations, but the church is making a very clear attempt that where we can, let us also avoid possibility of misconception, misunderstanding, and exaggeration. That is all. It does not solve all problems, but it is an honest effort. Yes. Okay, not to intervene in such a way as to stop Marian devotion, but to purify this Marian devotion, make it much more acceptable, much more authentic, and much more in keeping with the faith of the church. That is all. Okay. All right. Thank you so much, Father, for that wonderful clarification with regard to this. Father Roy, the same questions I would like to ask you also. Kaju kajingkli Father, ngakwa ban kli fi menta habai day kabang kli menta ni Father Jules. Ba hatu ka kala bandai mo ba teng teng ha kajingli rublay kajongi kum kipat Kristan. Ho bunangi Katholik kum mangitip hi ba ngidon kajingit ka bakerpang ya kamaria ka Kmie Jong Jisu ka Kmie Jongi. Dia hatu le se kala ban long pat marting ting i ha ka jing mani ka jongi ha ka jing le rublay ka jongi mo ya kamare ka Kmie Jong Jisu ka Kmie jongi teng teng ka la long shabar ngila no palat uput mo kumbangi ong kumbang adang ong i fundamental ha ka mo paring bangadang ong ba don teng teng i ha ki mani ka jongi habadon kataban kal ka bo Jisu udon hang tu bat kumjuru kadan ka stasyu jo kamare bunsin ki Riewngeit ki jongi kilit chwa sa kamare mo kilit dem khosi ki klet no chwa ba Jisu chwa ba nga haban ai ka jaka ka baningkong ha ki jing im ka jonga mo ti le si ngi iru habun ki jingmani blay ki jongi teng teng ngila ban ai ka ta ka khubor ka babakla lani ka mo ka ke ka babakla ha ka ni ki jingmani blay number teng teng ki wei le si ki bamdei na ka jinget Katholik ki iba teng teng ngila pin ya ringkat dor lang mo kumbangi kran do mene bale ase kawai ni kidaw ka penlong ya ka balang ruban wanra ya kini ka Jingthoh ka dei namar teng teng la penyeringkat lembak ini ki jing ainam mo yu Jisu bat kamare ti hatu kala mo bandai ruba da ka jingle palat ka jungi kom jingle rublei ka jungi ka le ase ka taru kala penlong ya ka balang mo ban wanra ya kini ka Jingthoh ban mo khanang bangin yo Jingshai shushu khamba haba ye dei bat mo ka jingle rublei ka jungi ka jungi ya kamare ka Kmie Jong play Pit bancu babi yang kata ke jengkeli ke jumpi ngaku ban sedang no nau Louis de Montfort ubakhoit ubadeu we uriu khoi du balato ya iwe kot baredi but ka title jong kata ka kot pade True Devotion to Mary ke jing riu blei ka basisa hagamaria but kata ka ba u ban ha kata ka kot kadai ke jing riu blei ka basisa ya ka maria kadai ke jing pertubud ya ka maria le kata ka ba ka maria ka lale kata ka dei ke jing le riu blei ka basisa ya ka maria kadai Father Kiwi ke kam ki ba peni ba pi ied ya ka Maria pi bu sentiu pi tang mamuti pi pendeng kpieng ne pi duai lai teli ki jing kuble ko Maria ne pi deng ya rosary ne pi le sakito ki shrine jo ka Maria hoi ki dehi ki benta jong ka jing le riuble ngim kentai ngim bret no kin ya kita ki bro Henry kapedeng jong
ke jing riublei ha Kmaria kadai pertubudi ya Kmaria. But Kmaria kumbala penni yangi ha kene ke document Kmie Jong upai Riewngeit ban ngila banong Kmie kabang ngeit. Kang ngeit kamde ka ka basong ha kene ke jabieng ke jonga. Ka jingeit bede ka don ha kakti ha kakjar ke jonga ka bamot ka jing kongu jong ka jingeit. Kongu ya kaktin ke jong blei kumba Kmaria kalale. But hangkene ke jing kongu ke jumpi ya kaktin ke jong blei Kmaria kan salong. Dei tang kanong muna kanuksa kan salong ru ka Kmie ka basen rani pi. Ka ba aiman sim ya pi. Ka ba ker ka ba da ya pi. Ka ba yalam lenti ya pi. Kata ke de ke jingle riublei ka ba sisa ha Kmaria. To na kata ka background mo menta. Hato kala don ke jingle palat ha ka ba de ke jingle riublei ha Kmaria ha ka history jong ka Balang kala don. What bintaro ki don hi katoket ningut ki baong ngandeng yaw rosary bahadiang kata bade nganle kat bangamon. What ya kamas hagas ngiu bleiru ngampoi. Re yaw rosary ngadeng bet. Bau rosary bajrong ru. Hato kan yarap sisa kata kejing riu blei jong tau briu ba buat na benda ke Jingpenim jongo. Kam don benda ye ruem mo ndai. Bad kata Kmaria. Ha kaktin pareng bedek kane gede sapang padar ken re sapang ka Kmirong ila banong. Kumbalong ka Kmie kumta kikun. Kumbalong ka Kmie kumta kikun. Te lada mangi kikun bede ngim long kumbalong ka Kmie bede. Henry ngi subut teneng. Iwe ikam hangne, iwe ikam setai, iwe ikam satu. Bangi ong bede ngadon ka jingle riublei ka bakarpang ha Kmaria. But sisa haba nga kladno na kene ka pertei bede to Kmaria kan sesimno yang nga sabeneng. Ke jim perkat bakla. Jim perkat bakla ki donru ki bala hikai. Enrei hakita ki por ngilas ngutugin kamut ayu kata ka jing hikai. Enrei kat minta pade ka pau kum ke jing hikai bakla. Duai laisien ku blei Kmaria suab apin leitiano bard ke barakhoid kan long ka babet ka baba. Bad pin poi sabning bad Kmaria pade kan pian kan penihar ken yu tau piong kum no rope. Utau talai mau tau talai bad un seta kan setani api sabning. Kejing ikai bakla kejing sengutu bakla bad kejing le bakla. Na kata ka daw ngimut banong nai duai su ya kita gilai laisien kejing play mari Kmaria. Duai ben. Duai da kejing ien enre ai ba kejing ien ke jumpi kan yalam pi ban pertubut ya Kmaria. Te kano kakam. To kidon ru ki baong. To manlagas ngi badai pidai benduai supposien ya rosary. Super cut. Lese piru pidon laga jong ka jing tre mo hasin dananis. Pila benduai supposien ya rosary. Te ki long Kmie ki jongi halagi jong ki ingesem. Na dosan baje kila kiha bad kila itia supo baje khatwei baje kia bun kammo tingila ban ong hakita ki brio tang lada pi duai supo sien ya rosary bade pin poi sabne but kawei ka lat ka basuk ba pin poi sabne ka dei duai no supo sien ya rosary si sindon pis ngotu kini ki dei ki jimbakal ki jingi kai bakla mo ke jing iet ka bakarpang ya Kmaria ke jing riublei ha Kmaria kade ke jing pertubud ya Kmaria ya ke jing im jongka hoi ke jing im ke jongka ngam jeliu no na kata ka daw ha kaktin ke jong ublei ha ke jing hikai jongka Balang but klempe iet si boni ya kene ka Kmie Henry ka jing iet ke jompi ya kene ka Kmie
ai bakan keladur ya ke jing im ke jumpi. Hang ta pi laban ong. Lese minta ke sengi. Namar ke jimbun kam. Si sin ru ya rosri ngamyo menduai. Ngamyo namar. Ngabun kam hadu kata. Bang telah poino saka kadui beje ngakin mau. Ni ya rosri pada ngaklem duai. Ngan legum no. Ngan song kongu samtia berduai no. Kata de kam kit jimut kin. Kadai ka Kmie. Kabas ngutu kabalayo kata ke jim bunkam ke jonga barosis ngi mo. Balese kan seong makahi. Padaroy minta ke sengi nai duai ya rosri le tianok loy. Kadai kata kin ke Kmie. Pinlong ya kene ke Kmie. But kanong muna na benda ke jingim mensim ke jumpi. But hangta ke jingle riuble ke jumpi kan selong ke basaiso but kan seyalam si bun yapi saujisu. Lishun pada. Nam tak tu ke Jingpynshai. Nga sotanat pada ba pi ong mo ba ke jingburom shisha ke jongi ya ka Kmie ke jongi ke Maria Thisti ke deh bangi pertu buat. Bar shisha kalong ke jingisha ba bun sin ngi dan bun ki brio ki mohapok ki kali ke jongki ki wa rosary. Andrei di kiat rosary le si le ki kam ki bakala apok kali bekibo teng-tengi iru wat ki kena samla la kelan du rosary apok ka skuti ke jongki pen her pat ke skuti pen malut i ki ba ya lenti iru mo tengah thrai kani ke ba kong santam ko ong pi kam da dei than bangala mo deng tu rosary le si ngala mo ka klap pentikena ngabat poisop neng ndre hatu nga im shishan em ya ke jingim ko nga kumba ka Kmie neng mo ka im mo te kublish bun fada nak banta ka tu nomor kumba pila ong hi ka jing le buram ko jongi shisha ya ka Maria ka Kmie ka jongi ka dei lada mangingi pertu buat ya ka mo te nga sotonat ba Halor kani ka Jingpynshai ka jong fi fada te fada like coming to this question so can we when we reflect on this title, the new title that the Doctor Lord has given, Mater Populi Fidelis, Mother of the Faithful People, can you just explain to us a bit more further about this title, the significance of this title? Let's always remember, as the document explains very beautifully, that Mary's motherhood is the fulfillment of the divine plan. Mary has been honored as the mother of Jesus and also the mother of the church and all that, only because that is part of God's plan for her. And so it is in the context of that, now this title, Mary, Mater Populi Fidelis, Mother of the Faithful People. What does that mean? I think we can listen to Saint Augustine. In what way she is mother of the faithful people? For example, she cooperated with Christ in the redemptive work. How? Beginning from the Annunciation and her yes to the plan of God. From that time onwards, still she stood at the foot of the cross. And even after that, accompanying after Jesus' death and resurrection and all, Mary continues to accompany the disciples in prayer, in worship and all that. She's always there. And so Mary, Mater Populi Fidelis, as somebody who assists in that. Again, Mary's action at Christ's side, Saint Augustine speaks about. Right, it's very clear, no? Right from the beginning, from infancy onwards till Jesus' death, and Mary is always by his side. Even on the journey to Calvary, Mary is there. You can see at the foot of the cross, Mary is there. In the Jesus' various activities, Mary is there. And so this is something very beautiful, which is only telling us once again, if we want to be faithful to the same call of God, to be disciples, to be true to Jesus as Mary was, then she is the mother who is able to help us. Again, Mary's subordination to Jesus is also spoken of by Augustine. In that also she is a wonderful example, isn't it? When it comes to the will of God, then she surrenders to that. She submits to that. It must have been very difficult. She pondered all these things in her heart. Why? What? I do not understand. But if this is what God wants, I accept it. That is why even Elizabeth says that blessed is she who believed. Blessed is she who believed. And so the faithful people, what is faithfulness without faith?
So in this exactly we know that Mary is a great model and a mother, an example, one who helps us, one who assists us in all this. And that's why this title is something very beautiful. And if you want to be faithful, if you want to look to someone for an example of fidelity and faith and generosity, of sacrifice, of commitment and things like that, and also great courage for this woman to go through all what she went through after the beautiful promises that were made by the angel, it's not easy. Yes. Because many of those promises did not seem to be fulfilled. Yes. For her son to be born, there was not even a place, a worthy, not even a home. It was in a, together with animals and not in a place like. And yet she did not question. Yes. She surrendered. She accepted. She pondered. She prayed, and she carried on. In this, she's a beautiful model, isn't it? No, Yes. and that is why she is proposed as a Mater Populi Fidelis, that is mother of the faithful people, and she will mother us. Yes. That means help us as a mother. Through her example, through her intercession, through her closeness to Jesus, through all what she was able to do, through her own presence at the side of Jesus in heaven today, she will help us. And that's, I believe, that is the reason why this title is proposed. And it's a beautiful title that takes into itself all those other, all those other titles are holding. I think it is a very powerful and a very beautiful and a very meaningful title. Thank you so much, Father, for explaining to us more on this title. Because sometimes what happens with us as the faithful people of God is when we read, especially Mary in the scriptures, we sometimes read it very superficially. When the angel announced to Mary, we think it was quite easy for her to just say yes. She knew that if she had said, if she would say yes, she knew, let us say, what would be the consequences. Probably, her husband would not believe her, would leave her. Probably she would even have to die, because that is what the law, says. So, in spite of all of that, she said yes. So it's wonderful, Father, because in her we see our struggles, and in her also we know that, when we have faith and trust in God, we can, be victorious in these struggles, Father. So thank you, Father, for sharing that. Father, ngasukwa ban kali kini kajing kali ka bakado akini kapor. Habai day bat kini ka jing ay nam la ni ka kerteng ka bathamai mo ia ka Maria mo ka Kmie jong ki Riewngeit pila ban batai shushu pada ka ai ka mo ka kata ka jing mud jong kini ka kerteng ka bathamai ka lemba kini ka Jingthoh ka ai hangi benda pi kani ka dokumen Mater Populi Fidelis hoit kakentu yangi ban pindon kam jagitu kiwe part ki artli ki karte ko redemptrix but mediatrix hakachaka jong gitu but kumbalong ka Jingthoh ya kiwe ki kerteng da ka bangi kot ya ka Maria kane ka document ka ayangi kane ka we part ka kerteng hoy haki tendong skor ki jongi ki sawakum ka ega ka batumai rekam dade ka batumai ngidon haga Balang pade ka to ka kerteng ka Kmie jong ka Balang re minta pade ban pinyar susu ya ka jimut jong kata ka Kmie jong ka Balang pade kane ka dokumen ka ong yangi khod ya ka Kmie jong upai Riewngeit ladaki don hakene ka Balang ka jongi ne en reki long ki banget si sa ujisu ka Maria ka long ka Kmie lese kane ka kerteng ka Kmie jong upai Riewngeit da ka ba terwaya kata ka Balang ka mud banyaiban Halor jong laitli ki ngakwa Jingpynshai kata laitli ki pen ka Kmie jong upai Riewngeit upai du bakum no Riewngeit kata kemot upai ubangeit ka Pynmih sabar ka Jingkongsan jong ka Jingngeit ka bakongsan du ka de ka Jingngeit bat kumbang ala ong mini ka Jingngeit kam de ka ka basong ka jabien ka jong ka Jingngeit ka de ka Jingkongu jong ka Jingngeit nga im ya kak tien ke junguble hangta laban ong ngange kata ke Jingngeit kata kin ka ba pelong yangi upait batumai jonguble hakene ka por ka bamenta
ngilong upay batumay jong ublay. Henry ka kata ka bapelong yang ngi utau upay batumay jong ublay kajingay. Ngipediang ya ujisu, ngipediang ya ka gospel ka jongung, ngipediang ya kijingikai baro, baka balang ka hikaya ngi ban ngi im ya kata. Ti dah ka ba ayang ngi ya keniga kerteng ka batumay ka balang ka kedau ka jingkong san jong ka jingay. Sakabaar ka kedau ru ka jingkrau ka basisa jong ka Maria. Ka ka jingkrau ka basisa jong ka Maria. Kumbala ong pada Jews mo. Blessed are you who believed. Ni ka to ka wipat ka jubab jong Jesu mo ha ka to ka long Kmie. Suka Kmie ka bala punya pi bad ka bala ay bunya pi kubta ter. U Jesu u jubab kum no. Kamso kito ki bas ngab ya kaktien ke jong ublay bad ki bale ya ka. Kam deikin kaktien ke jong Jesu ka bamud ban penrem ya ka Maria em. Henry ka mud ban pensngo tu ya itai kong mo. Kong hoy ka deikin kata ka bapi ong. Henry ka jingkrau jong ka Kmie ka jonga ka dei kani. Kas ngab ya kaktien ke jong ublay bad ka le ya kata. Teka jingkrau ka basisa jong ka Maria ka dei katakin. But nakata ka daw hoy ngi ong baka long ka im ka batumay. Tamba da ka jinglong markong pongkin. Ka im kabarim pade kamsim lagongu. Henry kane ka im ka batumay ka kongu. Ka kongu da ka jingait. Di da ka jing sampang. Henry da ka jing sngaw tu hapo ka mensim ka jonga kani ka de ka mon ka jong ublay ngan leya ka lada ka dawa ka no ganoro. Wat ka ngiap ka jongaru. Te ka jing krau ka jab ka basisa jong ka Maria ka de ka jingait ka jong ka kin. But kumbangi ong ru mangimo ki Katholik. Kalong kabaningkong du ha ka jingait. Ka Maria kalong kabaningkong du ha ka jingait. Baki donru minta bade ki riu start ki ba kam duriap bha ya ka jinglong jong ka Maria bade ka ba ai ya ka ne ka sentence ka ba tumai gin peit ka Maria kalong ka sinran jong ukun jong ka. Berkata ka dei ka jingkrau ka basisa ka jong ka. Ka jingkrau ka basisa jong ka Maria hoy ha ka balang ngingit bade ka jingkrau bade ka dei ka ta ka kardan ba maka kalong ka Kmie ka jong ublay mo. Henry kumno ka lalong ka Kmie ka jong ublay da ka balong ka senran jong u Jesu. Ubade ukun jong ka. Disciple of her son. Sengutan na dia kata ka phrase mo. Kasenran jong ukun jong ka. Kakungu wat ya uta ukun jong ka. But ha kata ka jingkongu ka jingkrau. Te kani ka kerteng ka baning ka ba tumay bade ka peniru. Hoy, what pid ya kata ka kampula hang ne kampula hang tai kata ka jingle ka ba krau hang ne hang tai. But ong pade ka Maria kalong ka bakraw. Petu ya ka jing im ka jinglong jong ka Maria. But kumno ka im ya ka jingait ka jong ka. Kata ka de ka jingkraw ka basisa. But kabenta ka balay pade ka jingmut ka balay ka badon. Halinde jong ka ne ka kerteng ka de ka takin. Pain. Kum kibriyo. Ngi barakhoy ngilong ki bangit. Henry pi bat nga pade bat mangi barakhoy ngitip kanong ngi duna ka jinge. Bat kat noro ngi sem jinge. Ha ka jinge. Kumbala kedau pada Jews mo. Hoy habang iya kendu kumanang no mau siang. Ngi kuat beli ayo. Pen kelarul.
Penkela ain. Penkela not ke ain bahkan ngin kamsuk mo. Kemudian kamsum penkela. But ke jingit kam penkela. Kap diang bat ke le doyap doyim. Ban em ya kata ka bangi pule ha ka tien ke junguble. But hang ni kemudian kesenran yangi. Kasngau tu ya ke jingit jungi. Kasngau tu ya ke jing sem ke jungi. Kasngau tu ya ke jing telot beriu ke jungi. Wat perkaru kumba pila ong kadekin sisa. Wat habang ngayu iya ke durjong ke media. Baka yang ha kejat ke dimpin ha ke jongu Jesu. Wat mangaru nga perkat kin teng teng halade. Oh, maka Kmie ublay mo. Kmie ublay te. Kasuk. Mga badeng ngamde Kmie ublay ngamde Kmie jong noru. Ngade unang pop ubat telot. Hadu gata-gata. Bad nga legum no. Nga surrender no hakapop. Habang Hashem kum kita kin ngan paino sa kene Kmie ke Jingthoh. Bad ngan karpadia kakin kumi bening senran yang da ke Jingthoh ke jumpi. Ya ram ya ke Jingthoh ke jonga. Bangan num yino. Nganum surrender, nganum compromise. Nganum pen kin ya ketang ke jinghikai kabadai tenrai jong kabalang kin. Henry ngan le kumbang ala ang mene le doyap doyim. Batang ta kabale kata pedi hoy. Kumbang ala ang mene pertubud ya ke nuksa jong kabadia. Te kane ke jing kane ke kerteng ke jing ainam ka ba temai ko benong no ba kane ke dokumen ka ai ka media ka kit jing mot sibun ka kit jing mot ru na benda ke jing im ka ba man lagas ngi ke jongi ngin pertubud ya kane ka Kmie beneng ba i jongi bangini hai beteng ya kane ke lenti hai ke jongi ha ke jingait ke jongi bat kumta nginum bakla namarba kane ka Kmie ka senran yangi ka rayarap yangi ka sayai ka yasai na benda jogi ka duai na benda jongi ka don badngi. Boleh sibun fadai nam tak tu ke Jingpynshai. Ti kumbai fadai la ong ba habaya dei bat kenika mo kenika jing ai nam ne ke jing ai kerteng ke bethamai ba ka Maria ke dei ka Kmie mo jong ki jong pat Riewngeit ni yang ni kita ki lightly ke bai fadai ong ba kajing krau jo Maria kadai namar kadai ka Kmie mo jong kadon sia kata ke jingit mo ba ke jingit kumbai fadai ong ba kamdei katang bang ong bangangit henrei kale mo kasio sko ka ngap bat ka sya skor bat kale ya kata ka ba ka tin jong play ka ong mo fada ti ka ba aru ong ba kata ka jinglong ka jongka kini ka lembak kini ka kerteng ka peniru ba ka Maria ka lalong kesenran jong Jesu mo kalalong siya kata kesenran jong Jesu bat kabalai kumbai fadai ong ba kajing krau jo Maria ru kajing krau jo Maria ngi ba kata kajing krau kamdei ba na ka ike Henry wat lada maka kadika beriu kumanga mapiru Henry habun ki kep jo kajing im ko jongka haba kamat kijing aba kamat mo kum ka Kmie ka haban yu bo kun jongka usha shitom ni barbor ko ong hoot bet yublay nadu ko ong hoot mo yublay haga to kajing perbenau jo angel lenter kisngi jong kajing im ko jong kar ko hoot bat nangni ngi ba wat manga barum piru bangiat ak ni lenti mo jong ka jinget ak ni ka slaper thairu mo wala dang iat lemba kijing kijing ile kijing tulot kijuruna ndre ngila banyo ak ni kijing rap lemba ka Maria kijing duai kija sat ka jong ka kanirap yangi kuma maka kala ong hoot ngin iru ngin ong hoot yu blay kijing im ko jong ba malakaski mo to ko blay siboni fi fada borangut I fada Roy Anthony I fada ibala ila dan lang bat ngi hakini ka por bat I fada Josru kubeshibun fada bat ngasngo hakini ka por wat lada ngangit skam ka kani ka jingya tai ka jingya batai ka jongi ka Jingpynshai ka jongi habai dei ba kani ka Jingthoh ka bethamai kala jarong shisha ho ndai ngangit skam kan wanra shibun kita ki jingmentoi na ka banda jungpi ki ba ngap bat ki ba pet ya kani ka jingya kran ka jongi hakini ka por bat nga kwa ruban ai kamtam ke jing ngongu kerpang yu blay trek rat uba hagini ke sngiu ay nga berengkat lang bagi fada bro arngut but lembah kenika Don Bosco Media Network lembah kenika live telecast jong kenika jing ya keren ke jongi bangio ingin ke benta ka bakong santam
ban yes ban le si lemba kan ke Jingpynshai kan yarap shushu yaki pat Riewngeit ke jongi ha ke jing le buram ke jongki ya ka Kmie ke jong Jisu ka Maria ka Balang ru ka Kmie ke jongi tingi aingu shisha yu blei na kamtau la plilat plenti yangi mengilap ban penlong ya ke ni ke Jingpynshai lemba ke ni ka live telecast tinga kwa ru ban penpau ke jing sngongu ke bekerpang ru ya sai sisin biang I Father Roy Anthony kuble shibun fada kitu ki Jingpynshai ki jong pi ki jing batai ki jong pi le se kan ngarap shibun shu ya ki jing le se ki don ki ba bam sngu thu Halor kani ke bala mi lemba kani ke Jingthoh na ka Vatican tingi ngets kem lemba ke jing ngap ke jong ki Jingpynshai ki jong pi ru ki nang yo jing mut shu ki nang sngu thu shu ya ke ba ke jing thumu jong ka Balang ka dei habe dei bat ke jing Pynmih ya kani ke Jingthoh kuble shibun fada na banta ki jing batai ki jong pi bat ke Jingpynshai ru bat ngets kem bo nangi ke balas ngap sya bagi ba Pedro ki ban sa Pedro ya kini ke program ngi yo shibun ke jing mentoi lemba ke jing batai ke jong pi fada kuble shibun ru I fada jos ibala batai shai ya kini ka habe dei bat kini ka program wala ka dei ke English ka namar ki don ki ba Pedro kin dei ki bam sngo thu ya tin kasi kumta ngila ngi aingu shika dei na kumta I fada jos ru ibala penkel ibala kren la batai ha ke tin pareng ban ai ke Jingpynshai but ngasngongu kamtami I namar ideru nong hikai jonga ibala hikai nga po Segara Theological College I fada iba nadu kapor bangadang hikai ru ngaso thu idan sya kata ke jing shampang but mo ke jing tip ke ba wan shisha omdi tang naka mo naka kot ande ke ba wan shisha no blai ti nga angu shibun ifi fada ba fila dan lang bat ngi hakene kapor kubli shibun ru ia ke Don Bosco Media Network kebala ailat yangi bangin penlong ia kini ke jing batai ha kini kapor ringkat lang kini ki bapinya ia kini ka program but kamtami fada Michael Makri ibalong unong page unong Kmie ia kini ka Don Bosco Media Network nga ai kubleiru kerpang ha kini kapor ia ka Value Education Department jo ka St Anthony's College lemba ka jingilam jongi fada Jobi I bala ailat yangi bala se lamninti yangi kumnu ban ngin pelong ya kani ka program kubli shibun ru ifi fada ba kumjuru pi wei kiba pet ya kani ka jingbatai ke jongi lamba kani ka video but ni klamopi kani ka jing don ke jongi ha kani ka poru kanum don jingmot kubli shibun ya ka por ke jongpi fada thank you very much once again to both the fathers here, Father Roy Anthony, for elaborately explaining, Father, regarding the contents, regarding the, let us say, misconceptions that the faithful can have with the publication of this doctrinal note. Thank you so much, Father, for your valuable time that you have spared for being in this interview. And we believe through your insightful explanations, Father, the faithful have really, let us say, many of their doubts, probably their uncertainties that may be there in their minds, that it has brought light. Of course, we understand that everything cannot be explained in this document, in this interview, otherwise it would take maybe the whole day and whole night. But with whatever time we had, I believe we have through your gainful insight, Father, you have beautifully explained, Father, let us say, the doubts, the contents of this document, Father. Thank you so much for your valuable time, Father. I also would like to thank Father CM Jos, or whom we call Father Chungupura. Thank you so much, Father, for being with us, for your valuable time. As I said in the beginning in Khasi also, that Father is a very prolific, let's say, theologian. I've experienced this personally when I was doing my BTH in Sikirhat Theological College, and I'm so glad that today he is with us, and with his expertise and wisdom, he has been able to share many of the let us say explanations and clarifications that are in relation to the publication of this doctrinal note with regard to our devotion to our Blessed Mother. So thank you so much, Father. Thank you so much also to the Don Bosco Media Network for giving us a chance to organize this particular interview, this panel discussion on this very important document, the doctrinal notes on the devotion to our Blessed Mother. Thank you so much, Don Bosco Media Network, especially under the leadership of Reverend Father Michael Makri. I also would like to take a very this opportunity to thank Father Joby Joseph, who is the head of the Department of Value Education, for initiating this particular interview, and also the entire College of St. Anthony's. Thank you so much for giving us this opportunity also that we can participate in this interview, so that we can it can further help us to understand better this document that the Vatican has recently released. Also, we would like to thank all the faithful, all the people who are watching this video. Thank you so much. Without you, this particular program or this particular telecast would be useless. Thank you so much. And we believe that through this particular interview that we had today, you have really gained a lot.
of course, as I've said in the beginning, maybe not everything, 100% of whatever is given in this document can be discussed here, but I believe the most important points, the crux of this document, we have been able to discuss, and hopefully with this discussion that we have had, certainly your doubts and let us say the uncertainties that you may have had, it is clarified. And above all, I would like to thank God Almighty for His grace and blessing to all of us gathered here, especially to our fathers here who have, through the, I believe, being led by the Holy Spirit, have beautifully explained this document to each and every one of us today. And I take this opportunity also to thank our Blessed Mother. And I believe while we are discussing this, it's not just we are discussing a subject, we are discussing about our devotion to her. And I believe through her intercession, may she guide us, may she help us through her intercession, powerful intercession, to that in our devotion to her, may we love Jesus more and more in our lives and actually imitate her, because by imitating her, I believe we also imitate our Lord and Savior. So thank you so much for everyone who are involved in this particular program. Once again, as we end this particular interview, I would like to thank once again each and every one of you. God bless you all. Until next time, we will meet again. Thank you so much.